Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kabanta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kyrwoh Youth Federation Umsning Circle Pynkup Burom yakhat saungot ki Thei Ïakhun arm wrestling nakishnong baper pa ka Umsning Circle kibalami khmat yak jilla ha ka 4th National Arm Wrestling but Para Arm Wrestling Championship kabla long ha Gujarat. Hagajing yalang Pynkup Burom kabala long ha Umsning ka seng kalapan pau ka jing sngo kumen ba ka jing sarong halor ka jing la jong kini ki samla kan Thei ban wan ra nam bat Burom shaka dong Umsning ka Kyrwoh district bat shaka jilla barok away. Na pedang kini ki khat saungot ka kong Margaret Patau kala let kum ka coach bat kum ka noi sim bentaru ha ka Thei ka lempung yelek kai. Na ki jing Ïakhun laingot kila Khur ya ki Takma ksiar laingot kila Khur ya ki Takma rupa bat laingot kila Khur ya ki Takma nong kat basat ngot kim sem lala ban poi sha ka thong jong ka jing jom. Habakrana ka jing yalang u president ka RBYF Umsning Circle uba Shining thank you but publicity secretary uba Ferdinand thank you kila ai ka jing ro bat ka jing ai man sim yakini ki Thei Ïakhun kti ki balawan ra nam bat Burom ya ka than. Kila kenturu yakitu ki baklam yo ban Khur Takma bakin nang ya trei sitam bat nang yai beteng ban kilan man knang bahaki si ban wan kin la ban wan ra ek jing job bat ka nam la du. Kat kum ka jing yo lum jing tip hadu shispa saungot ki rang bat ki Thei Ïakhun kti arm wrestling na Meghalaya kila sha jet ban mik mat ha ka Thei national championship ban na preng kine kum ba ar phongot ki dei na Kyrwoh district ki bakan thop ya ki shin rang bat kan Thei. High no piece any but stay. Let me stay. High no piece any but more. Cái kabangam sola ban mudon ni kong kalong ba men hat terus ngi bang mangin yap yang subhai gon phai kanang mut phai ki don tang ke ba ar bat laingut hadin ba ngi lai syong de perkhat ta kikam dang lai yak kren bat Sherman jong presiden jong ka Umsning yong ba ki don ba sis pa tam mar phai di da kadau kar kendit ini bat ngi sim be tang wi rai ba ngi leng ka Umsning sakil kin pediang be tang ya kikna ki ba hap bo ka Umsning sakil ki adong kabu kabak krau bat kare kabok ngamta ki kina ki bodon ha bo ka tham ri hoi kam tam bodon Umsning nama ka jing don jong ikong Margaret ma ibala simanta habun tuli gijing yelek kai bat iblawara sibun tuli kanam namta ka district bat kam tam namta ka ri India hi bodok hoi bat dei lengba ka jing tri stom ka jong i ila sei pat ya phi wei rau phi dei ban long Kiba ko ba buat ya kedin jat ke jong i ba hatu ke sngi ngi scam ba phi phin solong bolong i wada don Kiba klem poi mana sha ka thong ru ngi scam ba spoi ngoi ka por hap de tristom him dei ban du sim no wa thang ta ki dei ki ba yo ya ki bron silvar him dei ban hun no tang kata ki dei ban ya tristom ba knang ba kalau ke dei nam ta ka jong phi ba ka jing play ba karpang kaya sia ikong Margaret play sibun kong kadai ka jing tristom ka jong phi pakila dang sei shu kim hun ba kim yo tang ya lade sei bila bentano ya ka sap ka jong phi ya ki kena samla kam tam ki samla ei bang bi ngai ki don nei sudah de ka ba haju opor ni petap jing kemen ka tau namar ba nim sampoi pakhat ba kani ka singi nong ka singi ka bangin i hadu kat engut ya ki kena ibari na ka Umsning kamar ba buar habodon kinu ni jila kai gulong individual kidon wei ba arnut are matangi i tang Umsning kidon bakat sanut e utahi him long tang ka jing sneng ba red namta jong phi ki kena ba nani sikmat kina yai tristom kina yai pile jingmut hai kam tam jing kude ru
Odong batang nomor bagi lali lakai ngitlet lo jing pule. Mari don kam hi jing pule ru. Habatin pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la Ïakhun diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta ka sni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.